perlu hakan ni ka video ngan pen ifi kumnu ban tit pin phila ban login da ka ID jongfi kan ni ka user ID jongfi ka dei ka ba pi pendon kam ban phila ban pendon kam ban wan ka pin hakan ni ka ID jongfi da phikwa ban sumudol man tanga join bat fi da phikwa ban activate yang phila ban login da ka ID jongfi hi te ba pin tit pin hakan ni ka ID jongfi kan wan ka pin hakat po kan ni ka ID jongfi bat phila ban activate yang te nang pai kum tu phila login ka ID jongfi hang tu ka pau kan ni ka ba phi kamai hang tu ka la pau hang tu te hakan ni kana ka te ka kham ba sa phi press enda phila press hang te nyon hang te kan sa pau ka tu ka ba tho ka e pin te hak te ka e pin request te pin yo i kan ni ka bank account jong kan ni ka company marsin yo i kan ni ka bank account jong le te khnam le ka te desktop site te pin yo i ka te full detail nang ta jong ka bank IFC ka mlong ka bank account ber ka IFC jong ka ni company chu copy ka te le na Google na ka GP jong fi sa siu enda phila dep siu te tangkum tahi sa screenshot ka tu te ngan sa send hakan ni ka group ka bangi request pin hakan ni ka group ber request pin tengi ai tang ka ID ber ka kerteng ber ka quantity tangkum tahi